Pila moidur na em yalade marway hakasngi jing bishar hakmat jong blay piyeng hakmat jong u usong hakakhet ka jong un bishar ya pi kumno un kuli ya pi kumno bad un ong ya pi kumno bad ka ka ba un sa ya pi ka bainong yole se habangi perkat ya kane ka sngi jing bishar ka bakadu kohan men ko para ngitip shai ba utrai shem bishar ya pi kata ka jing bahabreu ka jung pi ka jing snudur ka jung pi utrai shem pej ya kata ka jing ruspa lane ka jing duk ka jung pi shem pej ro ya ka jing don ka jing em ka jung pi hanrei utrai upej badu bishar ya ka jing em ka bapi em ha kane ka prathei namar utrai ula pha ye pi sa kane ka prathei utrai haba ula pha ye pi sa kane ka prathei upan khamti ya ka kamram ka bapi dei banle den matakrau utrai un pej un bishar bat un pej khmi ha to mangi ki bru ki ba ula pha sa kane ka prathei bat ki ba ula pan khamti ya kata ka kamram ngila le na em hakerkom kabama ukwa hato ngila pendep na em ya kata kamram kabama ula ai yang ngiban le klempep kata kadai ka jing bishar ka jung lada manga mapi ngi pendep hok ya kata kamram kabau trai ula pen khamti yang ngiban le klempep un ai yang ngi ya kata ka jing imbam jukut kabama ngi kwa kabama ngi trang kebamangi ngitroi sitom lana ngi pendap hok ya kata ke kamram ke jungi lada manga mapi ngi lendat no ya kini ki kam ki bawlap ai ngi banle klempep un soong yang ngi kino nanga ngam itu ipi jungai nanga un sap ai ngi kata ke jing sitom kebane sijinom den mata kedau ko hanmen ko para menta kesngi ha ke jing pule ke badengkong ngi yosnyo ba u Paulus bukhoj uang haki ki nong krisan sakolose ba pidei ban em ka jing em ka bidor how try ka pen sngo bahaya ka jing em ka pen sngo bahaya try bat ka jing em ka bidor hakmat jung bat kum churo lada mangingi em ya kata ka jing em ka bidor hakmat jung try bat ka jing em ka pen sngo bahaya da ka bangile ya ka kamram ka bangi dei ban le lane ban pendep ya ka ka bau trai ula mang ne ula baha ingi utrai unang pen sei so ya ka jing em jungi utrai un ayangi ya kata ka bainom ka jing sei so jong ka jing em ngila ban sngutu ha ki ar liang lane ki ar benta ka benengkong ka jing sei so jong ka jing em da ke bangi em ya ka jing em jungi kata ke bidor bat ke pen sngo bahayu trai ka jing em jungi ka basai so kan salong ha ka hima ka jungu ka jing su peneng basa ka wei pat ka jing em basai so ka bangi ha pas ngutu ka dei ka jing sei so jong ka jing em jongi kum ki breu kat ba ngidang em ha kana ke perthei der mata kadau lada ngi em ka jing em ka baha ka jungi ladam ngi em kata ka jing em ka ba bidor khmat jong trai nyo i yalade ba ka ka bangile kalong ka ba job ha ka jing em jungi lada pitrei ka no ka kam piyo i ba kata ka kam ka ba pitrei ka wanra uso ba ha ka jing em ba marwe jung pi wanra uso ba ha ka ying ka sem ka jung pi pinyo ya kata ka jing suk pinyo ya kata ka jing hun mensem ba jing em Henry dah kumui pat lada mangama pi ngim sham em ya kata ka jing em ba bidor jungi hakane ka perthei habeneng ru ngim yo ya kata ka jing kurku ku jong trai berkum churu kat ba ngidang em hakane ka perthei ngidu ya kita ki jinga ki jungu dei mata ka daw ngi yo mat ngi yo ya ka jing pang ka jing sitom ngi yo mat ya ka jing ka jing jinjar ngi yo mat ya ka jing kurdu jong ka jing em ngi yo mat ya kata ke jing bom hun lane jing bom yo jing suk ha ke jing em jungi balai namar ba ngim shem em ya ke jing em jungi ka ba
bidor khmat jung trai lane kaba klempen sngubha ha khmat jung u kumjuru habangi pe yak gospel ngiyoi ba ujisu kat bau dang hikai baro shimit ki parlok jong simon ki treshitom hakata ka kam ka bagile man ka sngi kadai ka jingtong dokha baro shimit ki penlai por hanrei kim yo mat yakata ka jing sei so jong ka jing trei jong ki hanrei men stepat habaki la yo sngew ya ka jing lap ka jong trai nama rupanan kam ya ka ling jong ki ban ya lap ya ka ktin ka jong blai kat bagi dang yo sngew ya ka sur ka jong trai bat kumjuru habaki la yo sngew ya ka sur ka jong trai habau trai yong eki peno ya ka jar jong pi sha ka jakab kham jelu kisngap ya kata ka sur ka jong trai bat kiyo ya kido kha ki babun kane kadai ka basisha ha ka jing em ka junga ka jung pi kane kadai ka bangi la da pusan mata khandiat ka bangi ong em ya ka jing em ka ba pansngu baha yo trai ka ba bidor khmat jong trai bat ngiyo i haden ba ki la yo ya ki na kido kha ujisu ukhot yaw Petrus banlong unong bot jung banlong usunran jung banlong apostol jung bat baro kito ki badan ringkat bat u Petrus kibut yaw Jisu namar ba utrai u yo ki baba namar ba utrai yo ki ba kila ban pendep ya ka kamram ka ba mau upan khamti kabangi ha basnut ho sakawai pat kadai gani u Petrus udem khosyo khmat jong trayong kino nanga ko tray ngalong unong pop ngamlong babid dor banlong usakri jungmi banlong usanran jungmi lane ban kid ban ba ya kana kamyalap kumba memele hanrei u Jisu kumbangi tep uyo iya ka kata ka speciality lane ka jing imbakar pang jong Petrus waladau Petrus umlong utau banang bastat hanrei uyo ya kada not basida kada not basisha uyo ya kata kada not jong Petrus bat baro ke nombut jong u baki long kita ki breu ki ba im ya ka jing im ki ba pensnu bahayo trai bat kumjuru ka jing im ka ba bidor khmat jong u dai mata kadau u khot ya ki ban pendep ya kata ka kamram ban ya lap ya ka gospel ban penpriang ya ka hima ka jong blai ko hanmen ko para kane ka ju kan sajia ha ka jing em ka junga ka jungpi kane ka ju ka long ha ka jing em ka junga ka jungpi ha bau trai u khot yangi ban long ke nong bot jungu umpe ya kata ka jing nang ka jing start ka jungi umpe ya kata ka spa ka phau ka junga ka jungpi hanrei upe ya ka danot ka junga ka jungpi habang yong hoj ya ka sur ka bau trai u khot yangi ban le klampep utrai un aibor yang abadepi kumba ule hakajing em jong Petrus bar kumjur ngi kumba ule hakajing em jong Moses hakajutang barem yo uble yu khat yaw Jeremiah bat yaw Isaiah banlong kita ki breu bakerpang jong wala dagi long ki batulot habaki yosneu ya kasur khat ka jong trai habaki ong haaj ya kasur ka jong habaki em ya ka jing em babidor khmat jong habaki pendap hak ya kata kamram go jungki utrai upen siso ya kakam kabaki le din mata kraw ko hanmen ko para hakane kasngi ngiduwai na kabanta kine ge jing e ge jing ko ha ge jing em jungi menta kasngi bada kasngi babot bangin la ban pendap hak ya kamram ka bau trai ulapan khamti yangi aniro ya Jesus Christ Amen.